Lengok ki katokat ni ki pajba namar ke jeng kenjak kensan jong kapung pampanai ke Badon Hawes ke Hill District. Kapung pampanai ke dei ke wei kapung ke bala kring bha ya sibun ki pajba lakalong ya ki banajan kum juru ya ki mana jengai. Ka jing sultanat jong ki pajba ya kete ke jaka kadai namar ba kadon harut jong ke surok ba National Highway kabaya lingba na kasor nongston sya kasor chelong kadai ru kapung kebahe bha bat keba itnat sibun kebakat kibalayo banwan sekete ke jaka kimla klem de yatu khana namar ka jing itnat jong ka saudong sokun kham tamilei bakadon ya kilum kiwa kiba ipengat bat keba itnat bha ha karingkat ka jing snap wandur jong kitra jong kitei ke jaka ba kala penlong de sisya kum ka wei ke jaka kebala kring bha ya kiba bun balang khamtam hakin ki jog kiba mentah Hendrai mentah ki porpan ha kitei ki jaka khamtam kapung pampanai kelaken jak breu hijak kapung pampanai ke de kapung kebanyam hadu lai hajar ars pa tam yei kirawan ban song khwai ha kitei ki jaka Hendrai mentah juyo sngaushu ya kanotis khwai ki ba on sepenlong ha kitei kapung ki katokat ne ki pajba kumju ru ki perlok rawan kilapen pau ya kejing snaudiau namar kejing bom yu isu ya kinotis khwai ha kete kapung ki ong bale se kene ka dei ka daw jong ka jingle jong ki pajba hi ha ka jing songshit ka jing sobha yelede kem khanshu ya ka jing don kam bakrki jong ki wei kham tam ban ompun thot ya ka surba kumban supun ken mau ba ha ka khatsan trik u nailor arajar fulai ka badai ka sngi ban bu jaka ha kete kapung kumta upajba ubabun liyawan ha kete ka sngi kat hadu baki seng ha kapor saulai peu pm la pentip pajba sendon ba omnyam jakashu ha kate kapung baladap lot ki kendong ken shirot habaro saudong jongka kumta ha ka khandru tarik unailor arajar fulai kabadai kasni ban khwai la shlai mam upajba kat hadu balap khapnya hingain habaro saudong jong kate kapung kumjuru ha kisurap ha kapor ar lai peu pm kabadai kapor ban penyelekai ya ke lokidro kumta hakate ke minit lawan u laprau u bahe bha kumta lahap ban pensange shwa shipor ya ke lokidro namar bom yo sngaushu upajba papun thot utei uslap u bahe kumta kala penlong ya ke lokidro bat kumju ru ya ke jing kop khwai dokha bakan yakut lang hakaju kapor hadin balaya prana ka to ke jaka ipajba kibala ima sisya ban pej ya ke jingbon kat hadu ba bom don jakashu wat ya kali kit nong pangru pakan yajbe bat kani le se kala long ka dauba pakan kenjak kensan hakatei kapung kumta le se hakatei kesngi kala dai kerikon ke bening kong ha ka jingbun breu ha ki jing yakop khwai dokha ki badon ha borok ka wei ka jelame khalaya be cungi Kami ora